palat chipeu hajar ngut kinong India ka Israel kan sara shala kari ka jongka. Kita kibru kampun kibade napo ka North East jongi hi hato napo ka Jala Meghalaya ka Israel kan ran katangin ya keren shikmat kene ke video nga bapet kene ke video hadu ke bukut ka Israel kala sedang ya kowe ka operation kalau tip kerteng kum ka operation Wings of Dawn. Hagine kisngi kibala dep na tribe hilas ngap ya kene khobor ba ka Israel kalara ya ka community baltip kerteng kum ka bne menashi palat arspa san peungut kine ki brew ka Israel kalara ya ki shalakari ka jongka kumbingi layo ya ka jingti ba ka Israel ang nash kamaru kan sara hamanla usnem palat kar arspa angun ki brew ki bade na ka community bne menashi kan sara na kari India ka jongi kita ki brew khambun ki bade na po kan North East jongi he kumta ka jing shabale kane kari Israel kalara ya gene ki community abne menashi na kari jongi kene ki brew bale ka Israel kalara shala kari ka jongka sangan sangau tu ep hang na kan dia sangap kane ka video do bendukun kene ka tribe bine menashi kade ka belaja ka porman shwa na ka ri Israel ha ka jing tho jong ka Bible ka Israel ha ki porman shwa ha ki por badang don ki bareng ba jong ka Israel ki la diwai ya ki tribe jong ki hatu khat artli pana pedeng kene ki khat artli ki tribe kine ki spiritually ki tribe ki de ki khun jong u Yakub bad kine ki artli ki tribe ki de ki khun jong u Yusuf bad hagine ki artli ki tribe jong ki khun jong u Yusuf ki la divide artli kawe ka Ibrahim bad kawe ka Menashi bad kane ka jebin riu Menashi ki la settle hage porman shwa ham Manipur bad ham Mizoram kine ki nong Manipur balai ki eno ya ka Manipur ki lej shapo ri Israel namar ba kin yo ya ka jingim ka besuk shapo Israel ta ka daw ki lej sha po Israel bat ka Israel ru kalara lu ya ki jabin riu Menashi ki don Manipur ham Mizoram ne hakono kono jaka po kar India kan sara lu ya ki baro ban monta ka Israel ka don kam ya kebriu ban yada ya kari ka don kam ya ki population bat penkiu ya ka ekonomi jong kari jong karu te sakawe babaro ki ko bantip kane ba hapo man kali jongi don kane ka jait Menashi ya kata tangim laban ong haden la don te kan sampau hi la dan yo ya tip ngin sampau pi shikmat